ngadap da ke jingkohnguh U Blei sa Asian ni ka por ka bamenta ya ka bangayo pat ban ya kren bat phi lang ba ni ka khubor step jong ni ka sngi ngai ngo U Blei ban ka sngi ai ka ktien kalom ka mana ka open hap nagada ka yang shet jabneng ke jong ka balong ka jingbam na ka menta ka mensim ke jongi ai ngo U try ba ka ni ka ktien ba ngai ka ni ka ktien ka long jingkyrkhu yangi ha ka ni ka por ka bamenta priang su bai phi da ka jingi ke jong try bangi e chi shai phi da ka jingi ke jong Jesus Christ but kani ka long ke jingkyrpat na ka liang ka jongi ya ka ba fin snap ba fin yai snap pin shashkor ba yai shashkor bat ban ko nguru ha ka ktien ka jong Blei ha ka ni ka por mentang ka ban kren ni ka subject ba kata ka long ka jingkyrkhu ha ka jingkohnguh ya ka ktien ka jong Blei ka jingkyrkhu ha ka jingkohnguh ya ka ktien ka jong Blei abang pulih ka ktien ka jong Blei ka ni ka por ngai i hang ni ba kadon ka jingkular ka jong Blei ka ba crow na ka benta kita ki ba kohnguh ya ka ktien ka jong ngan pulih ka ni ka por na ka Deuteronomy ka ni ka lenong ka ba arpu pra ka ni ka khot ka ba ningkong ter ka Bible ka ongkom ni ngan pulih hang ni ka por ka ongkom ni tikan jalada men shashkor biang ya ka ktien tribe Blei jong me ya ka ban sumar ban le ru ya ki hukum jong baro i ka bangala hukum ya me ha ni ka sngi tribe Blei jong me un pengentiu ya me ha khli ki jat ben rio ka perthai baro tikini ki jingkyrkhu kin wan ha me bakin lap ya me lada men shashkor ya ka ktien tribe Blei jong me ki jingkyrkhu ya me ka Shillong ki jingkyrkhu ya me ka lengkha ki jingkyrkhu ya me usok ka met jong me u jingkyrkhu ka khandau jong me badi ki so ki jingri ki jong me ki jingroi ki masi jong me ya ki kinhon ka langbrot jong me ki jingkyrkhu ka shang jong me bara ke jingtliat jong me ke jingkyrkhu ye me ha ka ba me wan shapo bara ke jingkyrkhu ha ba me let shabaru utrain sho yap akmat jong me ki nong shon jong me ki biyang ye le persha me tang da ka wi klenti kin wan ye le me henre kin ye phet yap no na me nyau ki lenti utrain hukum ye ke jingkyrkhu ha lor jong me lor ki thiar jong me ha ki ai ke baro ka mekta da la ki kti bon kyrkhu ye me ha ka ta ri ba tribe Blei la ai me utrain pen yang ye me ban long upai lang ba kentang halade hi komba ula smai ha me lada men sumar ki hukum tribe Blei jong me ba men yat ru ha kelenti jong u te ki breu perthai baro akin i bala khat kerteng ye me da ka kerteng utrai tikin shepting ye me but utrai un pun roi kar ha ye me gi ei ki ba bha u so ka met jong me u so ki jingri jong me u so ka khandau jong me ka ta ka ri ka ba utrai ula smai ki pa jong me ban a ye me utrai un pulih me ka jingkan show ba bha jong u ka benengken ban pen hap u slap ka ri jong me hala ka ayom baban kyrkhu ye ki jingtrai ki khti ki jong me timan ai keliang ki babon ki jat bin ri hun rei menom pan keliang utrai un pelong ya me ka khli om ka tdong ken bat men long tang halor bat om hapo lada men shashkor ki hukum utrai Blei jong me ki bangala hukum ye me ha ni ka sngi ya ka ban rakhi bat ban le eki bat menom ya baklano na kini ki ktien baro ki bangala hukum ye me ha ni ka sngi shakaman ni shakadiang ya ka ban lek bot ye ki weipat ki Blei bat ban shakri yaki tagdi kita utrai ula kron rupa yang ka ktien ula ai lupa ka ni hukum bagi ta ki ba kohnguh ya ka ktien ka jong ki ba sumar ya ka ktien ka jong ki banget ya ka ktien jong ki ba ya ka kum ka ktien ka jong u Blei ula kular lupa ka jingkyrkhu ka ba kerhai ha ka jingkyrkhu ka ba kenjado u Blei ongan kyrkhu fi ki ai ki bor of kita ka kti ka jong fi ka ta kan karoi kan man bha hau so ka met jong fi mut fin kha ki khun ki kti fin yo ka koi ka khia bat kum ju ru ha ka trei ka ta ka jong fi ki ai ki bor ki masi ki jingri ki jong fi ka business jong fi u Blei ongan kyrkhu ye fi lada fi shashkor ka ktien ba fi kohnguh ka ktien ka jong tadeng tangi ha ban tip ye ka ktien ka jong Blei namar ka don ka bor ka don ka jingkyrkhu ha ka ta ka jingkohnguh ya ka ktien ka jong lada fi kwa bo Blei kyrkhu fi un plong fi ka khli om ka tdong belong halor om bahapo kohnguh ka ktien ka jong Blei fin long ki nong ai keliang om ki nong pan keliang bon la Shillong tangi nong pan keliang om ki nong ai keliang bat ki brio ba ki pet ye fi kim ikop hiru fi shakri u Blei namar bom yi ka ta ki ki dak ha ka jing ka jong fi nga kwa banong fi ka ni ka sngi la fi kohnguh ba tik ka ktien ka jong Blei u Blei ning kong ukular ya ka jingkyrkhu ka ba kenjado ye fi komba Abraham la yo sngo ka sur ka jong Blei ba ula kohnguh ye u Blei dehing tabu trai udah kyrkhu yu Abraham om tang yu wat ya ka pating ka ban sawan ru yo Ishak udah kyrkhu yo Jacob udah kyrkhu baleng ba jong ka mi ka ri Israel ba udah kyrkhu ya ki ha ka bakin cedo hadu kata tang we ba kata ka long ban kohnguh bet ya ka ktien ka jong Blei Abraham tip shno Blei ni alam yu wa mi no na ka ying ka kur ka jong me mi no na ka to ka ying na to ka shnong ka jong me mi no na ka to ka jaka ka ba me don shaka ta ka ri ka bangan ai me shaka ta ka ri ngan pen i me pat pen i ri Abraham
Abraham ushu ngai laga ngai, wa Abraham ushu kongo laga kongo, wa Abraham ushu pediang laga pediang, ba dei na laga dau, ba utrai udah kerku palat ia ke jim ke jungu. Kata ke dei ke jingkyrkhu ha ka bakin jado. Sagawai de utrai ukwa ban kerku yang i ha ka bakin jamin sim. Baka Bible ka ong ikata ngi pulian ke kam ke apostle ke nong besan ke ni ke khot ke balai puar ke ong kom ni. Tingi long ki saki ke ni ki aka baro. Ba utrai u ai o men sim ba khot. Hagita ken ki ba khongu ya u. Ki apostol ki ong ngilong ki saki ni ki aka baro bu try u ai oi ya u men sim ba khot hagita ki ba khongu ya u. Fi khongu yu try am ya ka ktien ka jungu am tang bun kar khu fi ka bakin chdo rai un kar khu fi ru ha ka bakin jamin sim. Ki ba khongu ki yo aka ya ka jing ai ka jong men sim ba khot. Ki apostol ki ong ka tangi da saki ni ki aka baro. Bo bleu ai men sim ba khot ya ka ki ba khongu yu. Tani ta ka jingkohnguh kalak hambun banyak ke jingknya kumbo bleu ong yu Samuel mo ban lek tu yu Saul. Ka jingkohnguh ke jong me kalak shibun ban ya kita ki jingknya ke jong me. Bagi jisha skor ke jong me ka ktien ke jong ban ya kita ki klen gilang so mo. U bleu ong ya kita. Ka jingkohnguh ke de ke bakong san polat. Ka jingkohnguh hau try ke de ke bakodor polat. Ban shukohnguh ke ktien ke jong ban nget ban shule ya kata ke ke bau try hukum. Tadi ta ko abang ngi fika ni kesngi mentala da fikwa ke jingkyrkhu bagen jado ko ngo ke ktien ke jong blei fikwa ke jingkyrkhu bagen jamin sim ko ngo ke ktien ke jong blei u jisu da ko ngo yo khpa u da wan na bedeng sha khndo ban na marbu ko ngo filipil no ba ar ka khot ka ba pra gong u la ko ngo wat hadu ka jingyap hoi ka jingyap ka ding phanaken u la ko ngo tadi ta balakin tiu ya ka kerteng ke jong jisu bakita ki bor ki ba beneng khndo bara po ka khndo baro kita ki dem khrop bat baro ki thli ki pla bau jisu de try balai namar bau la ko ngo ta ko an puli ke khot ma kani ke na Filipi ni ke nong ba ar kani ke khot ka ba pra ka ongkom ni ti habala shem ya u ha rukom ubriu la lerit ya la di habala jelong u ba ko ngo wat haduk ke jingyap hoot ke jingyap ke ding penaken. Na bakum tahu bleu lakin tiu ya paula ya ke kerteng alor ki kerteng barok. Bahaga kerteng u jisu ki khosi barok kindam krup ki jong ki bahabeneng bagi jong ki ba khndo bagi jong ki bapok ke khndo ken. Bau thlit baro unyok plashina bau jisu Chris ulong utrai. Namar bau jisu la kongo. Tadeng ta ken kita ki bor ki babeneng khndo bapok khndo barok ki abandem krup akmat jong trai. Bar ki thlit barok ki pla bo jisu de try tani ta la fi kongo yo try fi yo men simba khoi ba ka bor ga jong men simba khoi kan la yo kan ai bor ya fi la ben pen kongo wat ki bor ga jingdum la fi kongo em yo try ki bor jingdum ki nam kongo ya fi ki tep ki ne ka wei ba ki bor jingdum ki kongo ha ki priu ki ba kongo yo blei dari ta ki ksoi ki pet ki bor jingdum ki kan ria la da fi hukum namar ba fi la kongo sha mapi ni habangi kongo shwa mangi yo try kita ki bor baro ki haban kan kongo baro ki haban ngai baro ki haban kan ria habangi hukum ya ki ken ni ta ko abno fi ni kesngi la fi kwa sha ke jingkyrkhu baken jado ke jingkyrkhu ke baken jamin sim ke dai tang ka wei kan ti ba kata ka long ban kongo ya ka ktien ke jong blei u blei u sngo ba mo ha ki jing ai ngo thang em sngo ba ai kata re ke jingkohnguh ka khamba ya ki jing kenya bagi jia skori ka ktien ke jong blei bani ta ki kleng lang so mo baga babel ka kren shai kata kong banamar ka jingle ket kalong ka pop ka jingle bertong la file ket file persha ktien ke jong blei kalong thik kum tu nong le bertong u bale persha yo blei Lani kata ka jing mutlop kalong kata ka jing mane blei thau bat ki terap ladang ngi la tip ya ka ktien ngile kumbam tip lani ngile mutlop ngile kumbam yo snow kita ka ktien ngile kumbang ngim khen snap ya kata ka ktien ka babel ka ong ba kata ka jingle jong tau brio ka srim thik kum kata ka jing mane blei thau bat ki terap ka di jing mane ksoi tadai ta kwa ba fi ka ni ka ski mentala ladang ngim ka ngo ngilong ginong persha yo blei ladang ngilong ginong persha u blei khen ngi kum ngi nong le bertong baladang ngile mutlop ya ka ktien ka jong blei u blei khen kata kum ka jingle kata ka jing mani blei thau bat ki terap tading ta kwa banong fi ni singi usol do no ya kata ka kerdan sim ka jui ka ket sim namar bola ko ngu ya ki breu haga jakabun ko ngu yo blei bading ta kwa banong fi blei la bu shibun ki ak ya ka ba ula a ga jim ka jungi la dangim ko ngu yo ba kini ki jingkular baro ki le no aita nam ta ka jim ka jungi
tading ta habangi kongo barok kita ki jingkular ki jong blai kadai na kamta ka chi im jung iko aban duai na ka por na ka banta jong fi try nga aingo ye me ka khubor ka bangi yo ban yo sngo ka step ka banta go try ba ka khubor ka long ka jingkohnguh ka la shibun man ka jingknya bagi ji skor ka ktien ka jong me bani ta ki kleng ki lang so mo mem kwa ki jingknya nangi ablai ban no an ai ki jingknya ka kumnu khmat jong me dan ban le ka no ka nyam ko khmat jong me la dangim kohnguh ka ktien ka jong me ngadwai try ba ki kon ki jong me ki yo sngo ka ktien ba kini ai kohnguh ya ka ktien ka jong me mar ha ka jingkohnguh ka dan ka jingkyrkhu try me kyrkhu ka bakin jado ba kum jo abangi kohnguh ma ai men sim ba khot ablai ba ngi don kam ya kata ko try klem men sim jong me ka jingshkri ka jongi ka long len ai mar kita ki ba mani try ki haban mani ha men sim ba ka jingshisha radang yem don men sim ba khot ka jing trai ka jongi ka jing shkri ka jongi ka jamani ka jongi ka Shillong tang hasun kam dan jingkanya khmat ka jong blai pangada dwai ko kana man ai bor ki kon ki jong mer kini ai kohnguh ka ktien ka jong me om ban bho i ka briu ne ban bho you know hang ban bho ya me bat ban pensungu bhaya me bat tang ye me na mar la ngim pensungu bhaya me ngim shimla long shakri Chris ong pol ha ga galatiel no maning kong ga khat bishi po ga dwai nga ka khu fi baro agani ka por ba hinai kohnguh ka ktien ka jong trai bo blai ka khu fi met ba men sim ha ka ting jisu nga dwai amen trai na ka khu fi ngin se shampat la shai ka sngi ha ka wai pat ka khubor step kublai shibun blai ka jing sok long kat ba fi amen. Yummy, I try, yummy, can kill, kerteng halo. Yummy, I try, baroki chingyaro, melong U Blei, but me day hok banyo, kitili kibla, kia pena, kipertajam, ba melong U baba, kikti kibara, le langkum ni. Yummy, I try, yummy, can kill. Kerteng halo, kerteng bahalo. Yummy, I try. Melong U Blei, but me day hok banyo. Kitili kibla, kia pena, kipertajam, melong U baba, kikti kibara, kipen kibla. Lelang kumni ngina shalang men. Hey. Jong me atra kalong kakut baskem habang ini hami jingi senen sham inong jam saya lupa aku ladau merami inong no saya lupa kerteng halo. Yummy, atra baru lagi cinyaro. Gila bro. Kiper tajam, kikti kibara, kipen kipa, lelang kumni ingin leknan salah sisi. Hey, baru. Come on. Say, why you're baru. Okay, macam. Belum dekat, kendo jaga yo, kita yang kita